Kubor nakaslab jong unongsan hima. Kublai phi baro ngipyang sobai phi shaka channel unongsan hima bat mangai Christiansen ngara shapi ki kubor bakongsan jong katayo. Ulat ke jela uphagu chohan Menha kasngi ba ar katayo ula shimya ka benta ban pinbam smai ki MLA ki banlong ki menteri bethamai jong ka sarkar hayeng sa jong Raj Bhawan haga jing sakhilang u menteri rang ba du kari Narendra Modi u menteri katnat kampo yeng kari u Amit Shah haringkat presiden ka BJP u JP Nada Hashwawan pendap ka jing bam smai haga ni kasngi kaladon ka jing yeshem benta da baro ban ruai ka jing ruai jong kari Haga ni kasi layo don langru ukandat sama menteri rang ba ka jela nang ta ki he officer jong kita nak trekam baper jong ka sarkar baru ki bane ki wepat ki jela jong ka than chetai la mingi iba hayeng asem jong ki menteri kinong sha phat sngha lembat ki we Pulet kari boy district ha ka pratrek uleber arajar arpulai kilalet tam no ya ka we ka khli bala pra jong we ushin rang breu naro jong ka wa omyam hadien mi kilayo jing tep na kinong shong shno Nakaliang kipulit kilalet siya katay kajaka kabadon marpersya baka thanat omyam bargila pendap ikijingdan kambaro haswa ban rai ka khli siya civil hospital hanong po panle ka postmortem bantep ya kadaw halor ka jingyap no jong tau breu ubam patep udai ua Hadin arsi balalap ya ka khli ki katto kat ningut ki breu kilalap sai ka khti kabala per asla bat kamet ka ba klem khli kabala tep harut jong ka wa omyam Layatu bakani kade kamet jong ba omeka merthong ubala ja nado ka arpun riu tarik urampang arajar arpulai bat na kalyang ki bahien kilalet ban pet bar ka jing oket halor ka tega jingja karangya chakman kipulet kilang thwet ya armut kibriu ya ki balai ki khaddu baki don ringkat ba omeka merthong ubana kashnong maulai ngut East Khasi Hills district hashwa bu unja katkum ka jing tho jong Davis Marak DIG Eastern Range Ula ang bakat kum gajingyo ajing tip lalap balay ikhatdu iu ba omeka bar armut ki parlok jong u hnai kini ki armut ki dangja hadu menta bar gajing twet ye ki kadangya chakaman kahito sengkmi manha ka shipho tarik ulber arajar arpulai kalapan ram jore gajing tmu jogi armut ki riu transnam banjim ye gajing em jong udukhat ka seng yaw balatip kerteng kum Solomon Rambai ha ka shnong mukhla so shri ha ka miet jong ka khandai tarik ulber arajar arpulai Katay kaseng kalakano baki armut ki bala don kti ha kajing persyang banshim ni kajing em jong te udukhat ki kan thop yo damot bang baru palmon sarhi ha ka bayade bat kani kajing jana kalyang upara jong Solomon Rambai ulale ay ka FIR ha ki pulet ka umulong ha ka baulay tho ba ka khandai tarik ulaber arhajar arpulai ha ka por kumbah nyaw shiteng janmit udamot bang baru palmon sari ki badai na kasnong lat mukla West Giant Hills Kila dung yo Solomon Rambai na ki benta jong ka kpo hamukla so shri but lapan kid yo shakawi hospital ha juwai ha padeng ka jingsitom ka bajur sho ha ka FIR na ombo damot bang ba palman sari ki baju berngem yo Solomon Rambai na ka por shakapor paru para jong Solomon ulakin tu ki pulet ban kemi kitay ki badan kiti ha ka ni ki jing yo kurup drok ka bashir khai ki pulet ka East Khasi Hills Hagas ni palay kila yo kiam ya samut ki brio bakatop ya armut ki kentai nakadong lum sok po kabadan halu mau prem shalom bat kila kurop yo drug heroin badan arspa and ribu pra pan nyo wiwe gram bat kapisa kaba riu lak pra punyo hajar shispa san hotinga haba pentip ya kani USP ka East Khasi Hills Dr. MG Raghavendra Kumar ha kasi thok din Ulang bah ka khandai tarik uleber arajar arpulai ipulet ka ENTF kilayo kurup shwa ribu program udrok heroin baradin kata kilayo kurup sa arspa ribu pra pon nyawi we gram nakawi ka yeng ka badan halum sokpo halowo mau prem ulang banalor udrok bat ka pisa la kurup ru ya nyaw tuli ki mobile phone ribu tuli ki thernia inject bat ki we Nakaliang DGP ke jela Dr. LR Bishnoi ulang bakat kum ki kendongan jokaan NDPS Act ke jingpan sajai ki nong khai drop kalong kat kum ke jingyo kurup yo drop Sahoi dia ke jingsha penyap ke basno trim kalawan ja Riboy district haga bau bai urang ba na kusnong paham maulen arpau mer yo balatip kerteng kum ba Elias rendong hanyo posnem kerta blasha penyap dusman hakirunar ki bamna satya bantip dah basha man basha lentem mau Tat hadu baka benta jong ka kli kalapra ba dambet ha kandau. Kat kum gajing te balai olum na yathu ba te uri utamen udi ba smart ban rep ban reng
baru badan ni kaling kharap ke jong u marjan berkamadan ye lekai jong kasnong arpomer paham maulen ya kamet yam kebala tiak lingtar lalap dagi brio jong kasnong ha katehi kaling kharap ke jong u nang leng gibor puliat hadian ke jingyo jingtep halor kate ke jingja kila hiar bot sha kate ke jaka belit shemti ya kamet yam barban manra no sha nopo civil hospital na benta ban pendap ya postmortem examine halo organi ke jingja na kaleng gibor puliat ke ribhoi kidang penlong ni ke jing toket ke bajur ban thwet batlap dia ni ke rio transnam gibran kti ha kani ka kamrunar kabla penpar yang kriat ki pat ba nong snong pat kathan hi barok ka we National Vice President jang BJP bat ubaderu nong pet ya BJP Meghalaya unit uchuba au ha ka sngi ba ang katayo hadin ke jingelang penbam smai ki menteri ka sarkar Raj Bhavan ulong ba kumba kalong menta kum ka seng kadap da ke jingkemen bat penpauru ka BJP hi ha po ka jirla Meghalaya kala tre chitam batlada yenu jore ka dukom penwandor ki kam ki jam ha ki snem balalet kani ka kenti ka menta kalong ka pher bat ka ba seiso Shuk hagani ka singi uchuba au la ong ba haga ba yade ba ka jingyo ka BJP tang ka we ka shuki kamlong ka ba pher namar haban perkhat lem ki weiru ba de ban buram ya karai jong ki we am ban na lot ban kini lot ya baro ulong ru haga ba yade ba ka jingkan tho jong ka BJP ya ka Meghalaya ba ka de ka we ni ki jilla ka ba bam saptam kani ka long tang ka jingkan no ka ba baro ke le ha ka por election National President jong ka NPP ba ubalong ru menteri rangba ka jilla Meghalaya Ukondet ke sangma ha kasingi ba ar katayo ulong bakum ka sarkar kanile ban pelet jingmod ha ki benta ki ba kalatre ha ki sans nam balalet kum ki lat ban penkiwi ki kampen roi nam ta ban penkiwi ka kwat ka khya ka puli puthi bat ki kam ki bayede bat ka emlang ka salang ban phai khmat chi ki khna samla kham tam ha ka yo kam yo jam ulong shu ba ki sans nam balalet basan shar ka sarkar MDA labon ki kam ki bala urlong bat tre kam wat hadu ki skim ru ki bala tre kam de ba ka sarkar kala ban but dien bat kandang yai but dien na kamenta ka jimen to jong pat ba ka jela tire ki tuki khubor parlong ila poisha ka bakut kal hadu begini shem biang na shem tayo ha ga ju ka smi kublai shipon